Iroi try ka kerteng jonga kede Hilton lengdong oplang bat kesinong jonga kede ni potengyer ngaingu iblei hakani kapol bangalaban ai kede kicing pla ke jonga haba ngedon hangni po potanet ni sing ai ngu iblei ke ibaro blale hakacing go jonga bat ngai kublei ngkong pastor bante iba ai ngani kalat ya kabangan yo kan ai kede kicing pla ke jonga hakani kapor ngadap de kicing sungu ka bakrau e iblei bangala bangalong kumni ko bangala ru bandon hangni mentabon ai kini kicing pla ke junga nget bagani kicing pla ke junga hi kenolong kicing kerku nengkong yanga bat ye pilang baro bapet bagi laban yu i nang ba ka life telkas ko bang ai kini kicing pla kini kapor ni thu ipi ya kicing im ko junga hoi nga ye yu try bang syakri u bat kicing im ko junga ru kalong sisa kicing im ka ba ngalak kalabamut hoi kiwa por kiba mensua masai mlin ma ya kabangan bam ye kini kikwai mengendi ik secret hakajing im ko jonga ngaladi secret adu arpoket sisngi ndrai daga jing ye ke jong blai bat nga kubanga krang slang bangan la ban ino igini baro dengan dua utrai le rap janga bangan la ban ino igita baro bat hot akajing sisa ngampat tip bau niu kwai ulong siau besniu ba wat kaktien juble ru kam sha hi yangi bangin bam kwai bangi di secret inre nga aingu pa juble bat mentang adon hangni po potanet satip lu kita ki baro ki jing sisa hakata ki jing syakri ke bangadon ngala syakri utrai bangla shirham ba utrai ban syakri u inre ya ki jing sisa ya kani ke potanet ministry nga la jukren persyaru khamtam yau syakri jomble pastor bante bun sin nga jukren ye i hakaba i kurim jonga isai pej ba ya ki jingkren jong i pastor bante ya ki jingkren jong i ki jingelap jong i ngaru ngam jula ban sha i kita bunsin ga berngem ru i lok jonga haba i pet bi snap ya kita ki jingkren ki jong syakri jong blai pastor bante bunsin i lok da ki jing septing ya nga da ki jing berngem ko jonga i set pet buri ru ya ki jingkren jong i pastor bante kumta hakapor memit i lok jonga hapor bi thia i pet apo nep i tap da kanep i snap i ki kubor jong i pastor bante nganget bagadai hi kane kejing kalpenlong yang lengba jong i galong sisa kejing kerku i kejing i jonga ngala syun bhai i bangla isi lese ngan ong kumta bang syun bhai i namar ba hot ba i pastor bante la seng ya kane ka potanet ministry nga ladon kejing keno hani yang tai i pastor bante bat ngala kenoi i la de we na kita kinong yalam bakla breu bala yalam bakla ban seng ya kane ka ministry te kumta nga kan thok ben ye i bangla kren ben ye i bat habang perkhat mentang sosnai yela de bat ngala kren ben ye syakri jong blai bat ngala hagta ka por ngala panmap blai ba ik baro habang ngala kelabamut bat nga panmap blai ba map ye kita baro ki jing kren jong abang habang awan ban ikendu syakri jong blai ru nga panmap na i bat i pastor i da ka jing i pedang subhaya nga bat i lamap ye kita baro ngai ngu blai ik baro bale ha ka jing go jonga lengba kisngi ki por baro haga jing em bagajal dan tiga jonga hoi ngadon na kata jing syakri ngashirham chi shaban syakri utrai tangba nga ongpet ba kane jing syakri ge jongi kalong ka ba byang ya ka bangi kugi khon ge jobing yo yak ban syakri yo utrai haga jing em ge jongi keman ka sngi ngashakri utrai inde ka por kala de yanga ya ka ba ngan ai jing kren hala kata ko jing syakri ge jonga ka badon bat kumlo ngan le bangam nang ban ai jing kren te hindre na ke program gumiti kila persyang ban ai lat yanga bangan ai bangan keren hindre da kata ka jing ai lat ke jongki ka pelong yanga ka bu jing yanga bakum dongan keren namar ngapat tip ya ka ktin ke jong blai ngampat tip ya ka ktin ke jong blai kumlongan keren nang nongan sedang bat syanongan penkut kumta nglawat kilat berkilenti ya ka bangan ya bangan yo ban keren te kumnor kumne ngala kumpet ya ka YouTube channel haka bangla pling la pet ki syakri ki jongblai ki babon ki syakri ki jongblai ya ki ba ki kren indrei habang la pet ki jong i pastor bante ngesem ban de na i pastor bante ka penlong yang abang ngen yo i ki kubor ya ka bangala ban ai ki jingkren ke jonga ha ki jing syakri ki jonga bar kumta ngla sim yik ta ki kubor disengan ong kata kitin bangala to yik ta ki kubor dang syakri jongblai bangla thok bahaya ki madeleng ba kita ki kubor ki bau syakri jong blai la kren ka banga la kan show ki bangla thoba ngan yo ke bangan kren ha ta ke jing syakri bat kata ke jinglong ke jonga ka long mung susim ye kita ki kubor ka long ba ngan perbenanam ni lade beladangan keren da kita
Wisekan kan wan ke jing ro ru ne kibreu bangalong babet sisa ban kren. Kata ke jing pelong yang Henry aingu pat yublay. Hakaba ngayai ban snap ye kita ki kubor no syakri jong blay. Bat hakaba kowe ke sen kaba ngasngap nge kendu kowe ke jing dia kren ke jong i pastor bante ban pastor molong. Syapang kaba ki ong ba ngide ne am yang i ban pen kongu ye ke Bible. Kata kala pelong yang ba ngasngap hai kita ki jing kai baka de ne am yang i ban pen kongu ye ke Bible. Ngalasngap kita baka ten ke jong blay sisa kala keren hanga. Bagata bangide ban pen kongu ye ke Bible. Te kowe ke por kumnor kumne ngakiyo ban pet ya ke kubors jong i pastor kabala kren chapang ke jing pen kre lano pin pen kre habai la kren ya kata ke benta bat la seng nong rim ya kata na ka gospel yones nong balai hakaba u Jesu we kren bau Nicodemus hawi kren bat u Nicodemus kane ke jing ya kren ke jong Jesu bau Nicodemus ba ngala sabha ba ngala pensya skor ba ya kita baro ba ngala tho ru ya kita bangan tho ba bangan kensho ba begini baro ngen yo ban kren hada ke jing syakre ke bangadan kumta da ke jing kren ke jong u Jesu ba u Nicodemus hakaba u syakri jong blai pastor bante ila ai kata ke jing kren na ke gospel yones kon long ke balai bat kala pelong yang bangan syak skor ba ya kata ke jing kren jong syakri jong blai lano pin pen kre ubreu udon kam ye ke jing pen kre haba ubreu ru ban pen kre ye ke nanti ke jong turai udon kam ban pen kre kumno ban pen kre kadai ke ba u Jesu kren ha u Nicodemus wong kare ke khot ke balai haba u Nicodemus wan le kendu jar bu Jesu ukren u Jesu kane ke khot ke balai wong ba u Jesu wong ya u Nicodemus sisa sang ong kame lamda khapat ya ubreu umla ban yo i ya ke hima ublai kumtai la batai sepang kata ke jing khapat badai lengba jong kane ke jing khapat kebala kata hadu kata ya ke jing em ke jonga bat pleng yanga la khapat tiadien ukren piang ya kane ke benta ke khot na kabasan lengkot ngai kane ke por kalong ke ba uong kumne sisa nga ong kame lamda kha yu breu na ka badong mensim umla bandek hapo khima kipneng umla bandek sya ke hima jongblay lamda khapat yu breu na ka badong mensim umla bandek khima jongblay kane ke jingkran ke jong syukri jongblay kalakta sisa ya ke jingim ke jonga bat kumta ngalasap ban ngala kensho ba bangala pej ba bangala yit ba bangala da yit ba ya kita ke jing tho baro ki bau syukri jongblay ulakran bangala da bisar ba ya kita baro hadin kata i ai naga gospel ke jong Matius kal nong ke balai hakaba u Jesu ulai ha u Yohanes nong pen baptis u Jesu ulai ha u Yohanes u nong pen baptis ban pen baptis ya u da u Yohanes kumta u Yohanes lakhang yu Jesu ong kade mame ban pen baptis nga me wan pen ban hanga ndeu Jesu ong kumne ki ketin ong ba hagar khot bakat san ong Jesu ong kumne tu sya menta na kumne ken kalong ka bade yangi pen pendap ye ka hok baro Jesu ong tu sya mak ka bade ken yangi pen pendap ye ka hok baro kadi kani ka benta kala pen skam yanga kat ukhon ublay habla batai syakri jong blay ong kat ukhon ublay u Jesu ulet ban pen baptis kani ka pen i yanga pa yangi iwe baro hamtam yanga ma pen i yanga ka to kapor ba kat u Jesu ulet pen baptis kumno yanga umdei ban pen baptis u Jesu la pen baptis ya u hawa Jordan da ka ba pengam ka ten baptis si kare ke jing pengam habala batai no syukri jong blay bat kata kala pelong yanga habang yit ba ye ke jing tho bang dapet ba bangalap ye ke jing sisa baro ngalap ye ke jing sisa baro lembaga ni ten ke jong blay bat kumjur abo apostol Paul la kren haga sisi ke jong u syaki nong room kalenong ke ban riu kerkhot ke balai ter hang tu kren kumni wong nawe pim tutip bakat ki banangi ya ki balayo pen baptis hau Kris pilkup ken ja u Kris kar ki banangi balayo pen baptis yangi ken ha kata ke jingyap jong u namar kata ken la betap yangi lambat u ha ke jing baptis ha kata ke jingyap jong u kat kumba la pen mipat ya u Kris na ki bayap da ka burom ke jong pa kumta bangiru ngine ya ha ke jing thamai ke jingim kadi kata ke jing kren ke balakta adu kata ke jingim jonga bakala pelong yang aru bang ngan pen kok ngo yang dikatien ke jong blay kadi gane ke jing pen baptis ke bangi baro kum ki khon ke jong blay ki bala kala ke bamut ki don kam ye gane ka jong ke jing baptis
Nama hakaktin ke jong blay ke jing penbaptis hi ke don tangkawe. Kadai kata ke balapan scam yang Kalau scam yang lembaga kaktin ke jong blay habang abisar ya ke ke bala jaya ke jing jonga nadu paganang red bangla pet ba kita ke jing thok barok makumno bala penbaptis hakapol badang red hindra pol badang kelung ya kata ke khot kam don na kaktin jong blay bam chemlale ru kumtau jisu chemla ong kumta ubre udon kam chwa ya kaban kelak pamut anda ulak kela pamut ulai ka baptis kumo ki apostol Petrus gwen ki kam ka apostol kanong baar ka khot ka balai pupra ukuran dia kata wong tu pin kela ka pamut banyak penbaptis sipi banyak maaf ki pop pinyo priang ya ki jing ai umusim bakut tu pin kela ka pamut bat on penbaptis sipi way per way hakakateng Jesus Christ ya ka banyak maaf ki pop bat pinyo diang ya ki jing ai umusim bakut bat kerikane ke balal pelong yanga bangan scam nagari kaktin ke jong blay ngelapan scam nagaktin jong blay lemba ke jing kren jong syakri jong blay pastor bantay nga ay ngo sisayo blay lemba ke ni kakupor kalapan long yanga bangan pedang yo jisu kupunong pedim uba jonga bat menta ngalong kumne ku bangalong nga ay ngo blay bat nga nget scam ru ba ke ne ke jing ha ke jong aru ka ni kapor nga nget ba pi baro bi sngo wi basnap ya ke jing pla ke jong ni kapor kanalong ke jingker ko ya pi we baro bat menta ngadon nang ni popotanet ministry bangan yo ya ka bangan syakri utrai bangan yagan syakri utrai bat menta ru ngadon nang ni popotanet ya ka bangan pule ya ka ni ka khasi bible school ngai ngo blay ba lengba ka ni ka jing pule jong hang ni ru kalong jingker ko na ki syakri ki jong blay kinong hikai ba ye jongi ki pastor bla hikai ngi ka tin ka ba im ko jong blay ba kala perskan ni kata ka jing im ko jonga bangan nang ya nang kabor ke jing alam ko jong blay ke jing jong lengba ka tin ke ba em ko jong blay ya ka bangan la man pen ko ngo em ke tin ko jong blay ka ba ko ong nama ka tin jong blay ka ong dia tu me ka nong ba khat ar ko khot ko blay fu ar ko ong ya ka tin baro bangala hukum ya pi to sumar ben le ya ka men om pentam la ne penduna na ka ya ka ne ka bible ngimde ben pentam penduna ban ai ngo blay lengba ke jing pule ang ne po bible school nga syam ni kita ke jing sha baro lengba ka tin ke jong blay bat menta hangi popotanet ngai sisha ya kata kaba ki syakri ki jong blay dang ni popotanet ministry ki ai ki jing ikai lengba na kaktin ke jong blay ba kim pentam lan me penduna ya ka ai ka baong le ngile ya ka ai ka bom ong ngim de ban le kum ta nang ne ya ngu blay ba ki syakri ki jong blay ki ai ki jing ikai ba ngin le ken ya ka ai ka bala ong ha kaktin jong blay den makata ngai ngu blay bat menta lembaga ni ka bible school yo sisai ki jingkur khu lembaga ni ka tin ka jong blay bat akani ka poru nga pensiluru ya pi we baro ba pin tip kambai ka tin jong blay ba pin san ka tin jong blay nga pensiluru pi we baro ba pin yesim benta ya ka banwan ban pule hakani ka bible school ba ka long ka jingkur khu ya pi we baro bat nga ai ngo blay ba mentang idon hang ne popotanet ministry bat nga ai ngo blay ka yin ka sam hi baro ka we ya yo ken ya ka bang ni ben syakri utrai ang ni hakari ka misi ka jong utrai jisu ka bola sang nong rem ya ka ni ka potret ministry sisa ka ni ka potret ministry bro ko ka nolong ki jingkur khu yang i we baro ba dia pi baro ki basngap ka syashkor lengba jingpla shaman sim ka jong hakari ka pot ka ai ka bangala yo ilade banga kwa ban ailang ki pi ki para bangai baro ki bangai au jisu ki ba pedang ya u jisu ba baro pi hapan ko ngo ya ka tin ka jong blay nama ka tin jong blay hi ka ong ta probab tau arpo ka ong ba ko khon ka score ki tin jonga ma tu pandam la ka jong score ha ki jing ong jonga ong ka tin jong blay nya ban sha score ayu ka tin jong blay ka ong nya ban le ken ya ka tin ka ba im ka jong blay nga ka pat ya pi ba pin la ban ye so lang ka ni ka potret ni si ya ka ba pin join ha ka khasi bible school ba pin pule ka tin jong blay ba pin ngam kham jili ka tin jong blay lang ba ki jing kai nagi syakri jong blay ha ka ni ka por to blay ke jing suk rong ren kat bat ni iwe baro basngap ibe shaskor magari jing pla junga blay ru loren kat ru baka potanet hi baro ko we badi ka tim hi baro ko we bangan ai khublay ye ki syakri ki jong blay ki nong hi kai ba it jungi ki ba gila ai ngi ki jing hi kai leng ba ka tin ka ba im ko jong blay u blay loren kat badi ka tim hi baro ko we bangin long shisha kita ki nong pla ya u Jesus Christ u bala utrai bu nong pin deleng ba u Jesus Christ ya ka bangin yo ban le shalo jong pa kumta na maktin jong blay u Jesus u ngalong kalanti su pa
ngalong ka jing shisha ba ka jing imde ujisu ong klam ujisu ngimla ban le chukpa de lang ba ujisu bangila ban le shaupa kumta ngin hapan chaskor ye ka tin ka jong blai ayu ka don ban ong yangi to blai un ket khu yangi we baro lama kan jing fla jonga kan ka por ka buram ka long yau trai ha kan ka por ka buram ka jing baro ngai su blai ka buram baro ngai su trai ha kan ka por blai ngam tak buram jong amen ngai filio diang ye ke jing ker khu ni ka por ka bai ba filtan ila ai ye ka ta ke jing plai la ko kumno bi ila shem yo jisu ba kum ma i mat ngai ma phir phin mat ye ka ta phir phin yo mat ye ka ta ke jing thiang ye ka ta ke jing bang ke jing em ke jong phi hau kris jisu ma kwa ban dwai ke ni ka por ram ta jong phi ya ka ba phi yo mat si sha yo jisu mdei sho phin long ki riu niam ndai ba phin long si sha ki ta ki riu kho ki jong blai ki ba ya ban personal bha yo jisu ya ka ba phi da i tho si sha yo jisu ya ka ba phi da don si sha ya ka ta ke jing dai ka ba si sha ba u jisu bat ya ka ba phi da i tho si sha ya u bat da ka ba si sha phin long kita ki nong buat ki ba si sha ken ya u in the dua ke ni ka por ka ba menta hallelujah trying ai go ya ma ka ni ka por ka ba kodor try ke ni ki kon je ma ke yo snow ye ke ni ke jing pla ba try ke ni ke jing pla ka long jing ker ko yi ni ki kon ba try oi ka mai filtan ni la yo mat ya ma try ke ni ki kon ki yo mat ya ma kin yo mat ya ka jing bang ke jing thiang ke ta ka transformation ke jing pen kaladur ya ka jing em ke jong pi na do menta ke sngi finom sa u breu ne ka breu ka barim ne ki ek baro ki ba thamai kin wan long menta kin jalong ba ka ta ka barim ka kut na sendan fin jalong kita ki breu ki ba thamai hau jisu adwai nga degar khu ye pi na do menta ke sngi haga kertenge jong jisu ba ka bor ke jong try ke jing persle ke jong o ka wan happy ba ba try wan pi diang lot iki ek baro ba ba try udan bat pi shisha ke jim ke jong pi ka long bi tang pi mat pi snow ye pi eu ye ka ta jing eu bi am sure ye ka ta ba smau tong ke jing ke jong pi en re ye ka ta jing eu bi ke jong chris ke nya ke jing ke jong pi pina long ke jing shy shisha ko bo chris long ke jing shy pina long ke jing shy hallelujah nga dwai pina long ke shiti ki nong ki tin se im ke jong try pina long kita ki bi tray lembaru blay apo jong pi u tray leng ba jong pi bon pen paulo ke jong buram ke jong leng ba jong fi ngadwai nga degar khu ye pi ke ni ke sngi fini diang ye ke bor ye ke jing sla ke jong try ha teng ke jong jisu ngadwai nga ai ngo amen but amen ngai ke jing pla ga long jing ker khu ye pi u try nang ai bor fi la da fi dan kam ye ke jing slok ke jing dwai fi la wan jing ke present jong ke potnet ke ban ne apa nang thamai nong kriem bangi dan ne ro ka por khat we be jim and step wan ha ke sngi ba ar hado ke sngi sa jan jong ka tayo kinan ki shakri ki jong blay ki ban dwai na ka ban ta jong fi u blay ker ko fi ngin sa shampat ko blay shibon amen